Prepi baro sasitsen ni priang subhaya pi syakane ke program kekenta ki samla ke balawara syapi da ke Don Bosco Media Network. Bat kumpan syupin kenmal bakane ke program ke one live nang ni na studio jong ke Don Bosco Media Network bat pila ban bu ru ya ki jingkeli ki jong pi ki jing ai men sim bat ki jing ke sha jong pi ha kane ke channel bat kumjuru pila ban pedru haka lilangki cable operator u number aspa nyobu kendai dimentakas ngi haka ne ka rinsan gidon bat I samla Gerald Samuel Duya ibade I founder ne I nongshem jongka Duya Trailblazers tema I insapenshem ke kane ka Duya Trailblazers hindak ngashupin benrap ya kata kani ka Duya Trailblazers kade ka company ka ba ai jihikai ha ka ba day bat ka rukom ban pindon kam yaki jaka jngok kai pertai bat kumjuru ban pene pensan ya ka riti ka dustur jong ka jela Meghalaya ti insa pensha shushu halo kani ka jingya kren ka jingya solok jongi mentakas ni Kubli shibuan samla Gerald bapila pelapo kena cakani ke program but shwa bangin ya syakmat ba kajingya keren kajingya peliu jumur inya pen iswa hendiat I video linkot sapangka jingya lenti ke jongpi kumba chupik mau biang I samla Gerald Samuel Duya ide I founder I nongshem jongka Duya Trailblazers ila pendap ya ka jing pulie ka jong I jong ka bachelor's degree ha ka travel but tourism na Martin Luther Christian University Shillong kumjuru ya ka master degree ha ka tourism but travel management na Indira Gandhi National Open University IGNU but ila shem ya ka ne ka company ka bai ai ka teng ka Duya Trailblazers ha upnai leber 8,000 kapra but kani ka company kade ka ba la registered but ka ba la da itu da ka tourism department jong ka sarkar Meghalaya kindiat ki jing job ha ka jing im ginyapet hindiat ka jing im ka ba I ka ki achievements ki laban ong no da ka tinong way lani ka jing job ha ka jing im jing I ka long Kabaningkong kadeka Trailblazer Award, Adventure Tour Operator Association of India, Ilayoru Yaka Top 50 winner, Haka Chief Minister's E-Championship Challenge R1000 Khatkandai, Kawaipat kadeka Indian Responsible Tourism State Award R1000 Arpulai, Pat Kawaipat kade ka Gold Award jongka Travel Enterprises naka Sarkar Meghalaya hau 8,000 Arpulai. Gitu kide kijing pen ilingkot ya ka benta ka jing ya jing I hendai ka bakhambun ka benta insayat hui I samla Gerald. Kubli shibum yang sasitsin ya kajing pelat po jong pi berfinuan syakani ke program. Di shwa benginya zang ya kata ka jing syam jong pi ya kata ka Duya Trailblazers long punya tu shwa hendia syapang ka jing ya lenti jong pi na du ba pis dang hadu ka ba menta ka ka ba ai mensim ya pi ne ka ka ba pelong ya pi ba pensu tanat syakani ka. Kubli shibun kong Orlin berpila kot yang ngasih ke program jong pi. Kani kadisin paningkong makan yos ngong bapile company jat program which is a very good initiative te nakaliang jonga kumno nga pois dangi kani kam kilong ba mansha ngaset dan hakakan hontem te ngaset stonat ban kumta la tem dala poi keleng hi jaka ki baper ki don ki fit non kendong ya poi ki ba kijat program sebangi sakot untuk mo Tengah yui kejing itanat si kijaka ki baper ke kinong kendong ki baik tanat sudah ki nadu ki lom ki wa ki ksat ki tway babon mo bangila bor bangiya lenti bangiya
lech kini jaka ban litem tingi kendo ru ki bre ki jat ki budon lagi jong ki jing kumta ka jing ka culture ni ong ka culture ka tradition lagi jong tingi poyat siki district baper ti laj nang tarung ni poi litem sepo sobar jong jelaru idan ki jaka kedian sai ti lingba kani ka kamtem kamput ngapoi develop ru sai ka ka jing sultanat ka hobi bumbai ong ma ban shondur tengah try mensua ngatrai ngila kendo teng bat pi por mi teng elit kelas po mediatek ti develop ya katu ti ngaset pan kamera la da fikin mau dan ni perlok jong pi ngiset ya exchange kamera kam tu tengah sedang ban develop ya kata kajing stunat shondur bang akwa ban pi kajing itenat jong kamariang bat ki jaka ba pero po ka jela jongi tenak ini nga persang ban lej ban pentibit ila dia ki kam shondur tang ba ngatrai kan usip ke klem thai nga ban poin te tinggal lej puli no ya ka bachelor of tourism na po Martin Luther tinggal pendap ya ketu harengkat hiru ngadang lej shondur hi kumun chuang bun mangasat pep kelas marfa dan kejing stunat ma ba kelas telah sutu hap shong ba hadu dakut ketika por ti laj nang tu ti kumta ngasdang haus nem arhajar khat are kini kamban lej tur ban yalam kai ki bre ki bakwa ban lej sang stu ki caka ba pero ti lengba ka social media dang kan ma to ko por ngidang ni song shit ba ban use ka Facebook ya sistem ban ya bu page ban ya create post ma ban pen i takidur ba pero ti ngasya yo ka jing ro ngasya yo ki critical constructive criticism su ki bain ki breu ki perlu ke belak tibet dak kam ki batai umde bagi kenthot tam ki batai ba pidi ban kam lek bahasa kum ni te rengkat ba ka jing yarap jang ki te dang ngadang la ban pen tibet su dalade kan jalade te suki kum tu namar ba ki don ki perlu ki ba ong yang ban kan ni ka jaka sunu set kili kum ta te bun bangam juya tho namar bangam jukwa ban disclose mar ngatieng yo ki jabo ngala i ki jaka ki bal along populatan ki jabo lot kamdan ka maintenance kamdan ka tenga ang ngan sesuai lam ba japi tenga lam ya ki tenga nga realize to por nga sutu ba kani ka kam lada ngalong tour guide ru ngala ban im jak po ni kini kam tour guide tenga sedang ban jalam kai ki perlok siki men suado siki jaka kom senong rian syariwai ki mentati kila popular hal ang la mentali lah nam sekedar social media mentali poilot mo ti mentata kala long yo kumun suang ti ha ketu ko por empat long te boro ki por long tengah te ngasat penbiang nadu ka jaka nadu ka kali banlet bat hadu ban wan pai te ngasat lead guide hi mangan mar la julet ki jaka ha ketu ko por padon guide senong ka stiki senong kimpat tip ke sepang ke tourism tinggal chat kan lai spa tengka sisngi nak perlok kumta na group of friends ma tinggal jalam kai kum tu te ngasdang na ita te suki lengba ke social media lengba ki kontak ki sedang ban kontak kini ki agency na bar ki agency na po jelah hiru ba ki don kam tour guide ti ngasai le guide keleng ka jelah Meghalaya laj no Shagaru Hills to kapor kan tourism kapor don Shagaru Hills but siki wiki jelah kum sepo Arunachal sepo Manipur sepo Nagaland ki bangala juk kam lej bahag bangala kam tip ka yang kandiat siti tang bolong ka babun hi pat tengah sedang be apa jelala jom hi te suki kum tu ngalap ba baro kini ki company na bar ki wan sini sejela ki sulong petang suara mulunong dauki kala long saturated teng nomor ka kam tourism kadi kakam ke balapan ai kam ki nong song ba per ki snong per teling ba kini ki jingyat ini jingsang jonga ki jingyalam ka jonga ki perlok ngasdang ban explore ki jaka ki bakam duna nong let ti ngai kendu iki breu nasnong na kendu iki rang ba snong na kendu iki nong sensar snong kendu iki samlaru ki bolong kimpat tips pang ke tourism ti batai kat hai bor jingi badan ti lingba kini ngi persang kin man pensutu iki berlada ki wan ki turis pila ban long ki local guides pila ban aja kasa homestay pila ban ai at least berenda jong pini i pala jong ban book campsite te kum ta tingi sedang dalam kenal ngi sedang sigi snong bolong border bat ka jela Assam stia umru ban pej iki ni Amur Falcon tingi cam ha pala yang jong ki breu te lait nang tang ya leit sigi snong ki ba per kum sigi tan mau kon Roblox ki jantia tinggal lihat kum tang ti kendiat ni alam kendiat ti suki haus nam arhajar khat phrang nga realize kan ba
boleh ngam sedang kekam lajong kani nomor ki kontak sur ngaladon tika experience sur ladon ti ngapersang ban curate napatnya ban snana ki package pa pair kan ki bro ti don kini ki perlok ki bala ki package long ide idor package ketika kekenja nganong kumno kekenja produk tourism produk mah neki kumentalong ka package ngibu no ni penbiang naduk ka dekiwan ki turis mangan subatan fi kiwan ki turis ini kemud kila kontak yang long ngampat hakapor ngampat seng teh ya ka firm jonga kan teh ka tukapor kemud ngan supen plan iki ban sina ka itinerary ke plan kesengi ban kong let sino sengi ba arlet sino tengi penbiang ba kali teng guide dengan let guide hi teng ladang ngamla pat ki don iki perlop ki ba let iki package ngi tingia exchange kum ta ngidang kandiak pat tukapor ti light nang ta telong ngi alam ki jaka kum ta ti hadir nang tu tengah ngalak perhat bang beli nganum sina beli nganum senghi kam lojong nomor ba kum ta kamung ong experience dan ka ki kontak ngala dan saki sinong ru ngala itu ki brio ai ha masuti yang shoken wa litur hin wa long like lenti pla yo te kata ka knowledge mo ka jingnang start national to ha ti light nang ta kalong ba ngaperhat ru ba beli ngan sulit guide hitang marwai beli ngan sulit kini ngadi ban persang ban le ai bangan la ban yarap iki wi pet ki bakwa ban shimikan ka kam kum ki tour guide le si ngalet be man ka por si ki nong kendong te le si kitu ki kena samla ki bala boat yang ha ki por dengan jaladi ngan don kam ban let ngan supha no iki ken namar kila don hik experience ba kila let lang teng bukum ta ter te how much arajar khat pra ngan persang la ka persang ngan itu ipi ban sedang am kalong ka ba ha ngam tip ngan yo clients nano ngam tip ngan yo guest nang no ngam tip ra kumnon tang mga sukan ma nga ong imay ngakwa ban seng kam la jong te ngakwa ro baka ka judge jonga ma merjan duya bakan don hi ta i kerteng ha kanika form jonga te ngong imay ngong ba penwat la ma pi ka kerteng mar ku man shan su tu long ba kejenjar pa ban ai kerteng mo te imay to ko nadu po ki por bangatem ro ki ban ki bangi ya don si para kam tu ki ken hun tem bangi se litem sa ai kerteng bet imay ti kam nang akan nirukom te keling ang ai kerteng na kumno ti la perkhat ila ai ngaki option bobon ha tambah hadin ngong kan ngam setana rekom ta te hadin i ong ken boleh pim ai no duya trailblazers te ngasutanat kata ketien nomor bangala ka dictionary ro ka pen iban trailblazers kidi gibre ke ba ya cekmat ban pen kuat ya ka lenti yat mo kila long kum ta ki ban yat ning kong ki ban pen i lenti mde ban pen kuat sorry lenti ning kong pen i lenti te kum ta kan te ngastonat kata tengok ong to te first things first ngapet kumno ban register ya ka company tiki bon ba ki rukom register yaki firm yaki sole proprietorship ba ta ter ngalapan consultation niki perlok tambah tu kapor arjar kat praru kam tourism ke pada kiu bahara tolong ngadang siam jenjar ba ban register kan ya ta mangasulap ka wei kalong ba pila man supli ke current account te sesu bu entity name no da katukan tiki perlok sang ki suggest kata te kanang banran ke business tengah sedang nak dokumentakan sedang dokumenta te suki ni kini ki perlok dengan nomor ni ke social media ketika wei ke ba ailat di ngapost apa social media ngapost ki status WhatsApp te dadon ki bangi package thama ki bangila buru ngaset pha ki tu ki clients ki ba ngala julit guide teng mansha te nomor ba kini ki clients ulong ki sutenat bahan nadu bangalit guide ki ken ma ba nomor ba kuman suang long habang ngilit guide ngidiban ai ka quality service man ngidana ka service industry te ngidiban le kan kamera man sim te katahi ke banga le na du man swa te kini ki guest jungi ki bala don keleng ki negari India ki set contact back ki ibu buat status ki la reply back mentale emoji tu basumi download ki kman artelikum tu bet saja te long kum ta te suki ki don ki perlok jong ki bahayang ki bakoon Meghalaya ki kontak direct hino yang ang pek nyala seng kini kam la David don menumnu ki ba yu ki ba kwa ban Meghalaya wan ti ke ke pen pair pat ya kini ke bangale nga kalong ba nga kumong ang pingala realize ba borok-borok ki agency na bar ki syutip bitang ka sora daw ki mau lenong ti kimtip ra ba hapok long kimtip ba hapok sora ro ha region sora na ka division sora ro kidang bun ki sinong ba itenan kimtip ba siya kapan Ursula division ro kidang bon kisnang ba itanan umday tang kito arteli ti kai ka ba penpere kani ka organization nga kalong ba
persang ban bu ikini ki iku rural tos baki breu la de ki wan nabar ngelam sikenong kendong yelam sikenong kendong bakin yo I ka lifestyle ki kin pet ke culture ki long kumno ka bam kumno kadon ke jingnya setenat ban ya kidon ki turis ki ba namar ka juk menta kala long bet ba kimwan sini ban le sightseeing kiwan sini ban experience Berpik ya ka momen ha dustur. ha kariti ke dustur te ka rukom im jung ki breu Ka ka bam riam ka bet ha Gijing shot ki festival ko tatar according to the season ngidon ki package kan ngidon ki package te like nang tangi penyalam ru ki breu ki cekan jungok kai kum ki bodon kata cultural significance ne kata ka history ma let's say kum sha ngan ai example kum sha pot nartiang ki don kitu ki mau bena ki bahe te rengkat ba ka jinglet jung ki ngidon bet ki guide ki ban batai ke tu ka history hang tu te kum sha seora ro bakalong kalong paunam haki por jung ki sahab bilat menchua te kum haki turu ngidon ki guide ki ban yalam ki cemetery sites ha Shiki shat mo. ha te like nang tu pa kalong ka adventure park pat ka ba kum ba pila ang ki krem ki wa ki shat te gidon ki ba ki activities ki bang ile kum ka caving ki por talang menta bat gidon ki activities ngile kum ki canyoning ka di por liur te ka scuba ro ngile por talang menta te kum menchu ong piru gidon ki por lok chungi ki ba sengkam kum hapok kita dauki hasunong pedeng kedi ke scuba diving ke bening kong tam do hapok ka wa berbor ki sile beh poduriau tang belong bak khoit palat ko spa ngat ngila ban le scuba diving ti ki deng ki oxygen tanks ki don ki mask ki don ki tiar bagi penon kam ban ngam spa ban pe ke jing internet jong ketika wa sapok kan ti kini ki lightly ki elements mo kum ngong ki rural tours culture and heritage adventure tours ki bang ibu apa ka package jungi te accordingly ki kalain sungi ru ki ngibatai soe ki tingin sa ong kan bakan ni ke package sompi kini di pile ka itinerary kini ke jakasa te kawai ka bang itrekam ru lada pikili nga kanungot pidan ha ka team ngadan tang arngot apa kan ke travel enterprise bang dan mo te manga ba ita iwe bahayeng junga te ke bang ile pat kalong ka compare nomor ba katkum ka definition jong ka UNWTO ko ang ba borok ki kam jong kai pertai ki deban yo kambon ki community lan ki nong kendong ki bahos gitu te ke bang ile kalong bangi persang ban ya keren bat ki nong kendong persang sutu ki pangini ki activities di pangkene ka kam jong kai Ada ke bagi tip mo ka rural tourism yo. ha rural tourism tingi persang man batai ki pangkane ti after that la de kiwan ki turis ki ba kontak ini te kumong ngila don lupa ki brio ki nong kendong ke ban yalam ki te kala bandai ka culture kala bandai ka krem kala bandai keno ke bagi bu apa ka itinerary te kila don lupa ki brio nong kendong te kani bangile kani ro ka wei marba nya gibun bagi jinget tainya bagi ong kata ka evils of urban migration bagi breu nong kendong bakim don kam don jam hasnong kiwan ki perkhat bakin yo kam yo jam sesnong sesor ha ti dakilawan sini pat teng ki ngap nah kin sni baper ti kani la dakidon kajak po pat lan kilat kamai hasnong lejong tikim don kam sukin don sini ti kita hai ki bangi persang ban le ha Tumo ya ka pamenta kini ki mo mentan ki rural tourism bekin yo akam lang kini ki bana shnong ki bana kentot ke sabadon mo te ai kenja training ki kena ne kum no pi le kasyong mo teng kum kini ki shnong ban ai training ke jenjar pan mar ngimdon kata ngimde kita ka form ko bahe ba bangila ban ai training lo di bar khan mar apa ai training ya ban ai training po paka ti kum hakini ki sinang baper ngidon ki association ki baper kum ketur operators association of Meghalaya tour guides association of Meghalaya teleng ba kini ki association kindadon ki training ki bakum jong ka sarkar lan jong ki wiki institution ki ba ai for free dan jong ki wiki banks ki kum to ki bayalong ya dei ki kam jong kai perthai tingi shat khot kan ki to ki breno nong kondong shat ong ba wan ni kan ki training kila bende ki kam guide kila bende hikam housekeeping kila bende hikam hospitality receptionist ikat bade mungkin kinu ki malu malaru ki balong ki kila ban kot bor kan ban save lan ki ba la sponsor ka sarkar de ki agency bakum tatat tingi pen yarap ki ban yo kita ki training kan
Dikendiat ha ba kwatip khabnya spang kanika jingseng jopi kanika duya trailblazers tiki kinja activities you pack pishit ai bahaya ki niki tourist Tourist. Okay. Te kum manchu ai nuksai phi ngidon kishnong kong thong. Ngidon kishnong umden. Kiba la pa bha haka kamba kin thanjan kuma umden kibriyo ki wanche umden bagi asngo yuta u janren dia. Ke janren dia. Ha. Kunyang kwatip khabnya kunyang ro Ha. Te kadi ka proses ban extract itu ksai no kunyang ru kadi ka baper bah nomor haki babun ki rukom extract ki penyap yo kunyang tambah umdan pekim penyap yo kunyang di hot ki penyap dah ban shet ban bam dah hot mau kata tambolong hakapor extraction kan ya keren ha di kumta te haka karukom baki ban airong ki ki ksai ru kim pendon kam de ki rong ki ba de ki chemical ne kita ki substance ki balong toxic ki ban kta ya ka environment ne ki ban kta ya ka nika mariang ne ki ya ka jing kot jing kya jong breu deki le deki jing thung jing tap deki sla deki shen rai but ki jing thung baki yo ne ki snong joki te kumta he ki penon kam deki taban ai rong ki ni ki ksai mo te hadien baki than te ke ke bangi ngan su ai nuk sai ke ke bangi ki turis kila ban le ne kolong ba ki brio na sabar kim pan su i kum kene kam tam ki pareng kam tam ki brio ne ki cities bi ang ma Tikim paju iki ki rukom le ki kwa ban tep ha kuma on pimene kim de su ki bro bas kwa ban pet kisat bajwa kwa ban experience ka culture tingelam kum hasnong dan bakin yo i ken kum no ki extract kum no ki shem yutuk sai kum no ki pen airong kum telat nang taru kum kidon ki jing than jung ki jan bakila ada pendap man than te kani ka ai kam ai jam no iki ki bro bathan jan nang tu khnang bakila ban thiet iki ki tiar ki nang tu di light nang ta ngi bu rugi ka kabam nomor kum sum dan kila kum than ri boy hingan ang kabam gar kum shet bam ki ka pher bha ki pun jat ki jing thung jing tap ki kum shet jong ki di ka kum tangi pen bam ki de ki jatan dong kum gi ang de ki jur tendong de ki shrew de ki wang de ki jajo ta jado kum ta ter de ki turis ki stanat ha ban le kum ni de ki stanat ki ni ki experience ki pen ai ki ni ki experience Lain nanu kum taru kum hakong thong ru kum ju hi perle mara kong thong ru de ka snong ko baki ruai to ka jing ruai yo be ki khat i we de ki sur umde de ka kerteng wat la de ki don kana ka kerteng ru ka jing khat para snong ki khat de ki jong isur ha pendan kam tu ha te bo kum ta ter ju hi ru ki ki snong ni le ki ta ki jat kum salar nai ki kiu khando baki penya han tu bat kum ta ter ki dang bun ki snong kan ti kum uta utu gai mo nong kumno fi pen kre pa ele de haswa ba phenya lam ye kini ki toris ele de nama phya ban pik thu mo ka beneng kumno ka suneng kumno ka bam kumno ka jakasa ka ke tolong samlem ya kata katinya anti jopi ha te kum tour guide do bro balong responsible ya ka safety ya ka borkhat wan page ya ka bet ka biang ju kinong wan jung ka sini te ke ke ba phya ban le kum tour guide kalong ba kijing pen kre kalong ba phya ban pule bahaya ka itinerary kemudian ke plan sengi benengkong village no pile ayo sengi baar kum ta ter di pihak ban tip bahas pang ka history pihak ban tip bahas pang ka kata ka general knowledge na current affairs nomor teng ki turis ki bawan ka jung kas ni ki jaitu ban pule teladon tour guide ki expect be ban jubab be tour guide untip ha teng kum ni ki jingkli ki bolong very simple kum ka population ru in ha ban tip Tele se village yalam sa Silong Peak pin tip re ka elevation jong Silong Peak kan no kadon kita ki berit berang haban pen kre mo jing tinggi kili ka area ka no ka day nang ni te ka square kilometers baro ha ni haban tip ni baro khat telat nang ta kin kili ki jing kili ki bak kham komik ru kin kili ki jing kili ki ba teng ki shoot test ru tip kan no telat nata ya ka culture jang phi ya ka society ka bang im mangi hane ya ka rukom bam rukom im ya kan jing ajat jung isi kikin thair ngi di bantip bahas wang kan ne nomor ka ka wei ni ki attraction jung ka Meghalaya di bat kum ta ter telat nang ta ngadi ban kum tour guide pi di bantip kan ki contacts chanu pen haban let ki driver pi haban batai bapet subu la dadon ka group badan ki brio ki bala khamrang ba mo la khamno kamen pi haban tip kum no ban pen sange ke kali hang no banum pen kali ki brio banum berat jabo jaklia pi haban brief lot kini baro ki guest jung pi di light nang ta pihak ban batai ru hakas ngi long subuh dala ada beli bu ha hotel li
pihak ban batai ba la sai ka de sengi ba kumno te phi kum phi ong pe je sun beneng hoi ha pe je sun beneng te kum ju ro bengi ha ban pe je ka activity ka ebe ki dan kam ban de la sai kan mo pinang ban batai ban phong jan ba kumno teng yo ki de ki clients ki ban corporate subu le se hab le jong krem tong tu tep phong na ka sut te kam ya hab ka kariam ko Te le ni ki juti ru mo ki bam da scam ki tu ki basentu de ha te kini ki bengi ha ban pen kre te lait na taru ngi di bandon na la dia ka training ngi di ban le training mar klem ka training le se teng ki don ki cap ki ba ki guess mo ki yo sitom teng yo don ka heart attack na ka stroke na kumno ban identify ka tu pihak bandon ka training jok first aid and CPR dan BLS kami kong basic life support te kini ki ba don kam hi ka training te don kam hi at least ada kalong basic ru pila tip kumno ban yada yala di ban yada ki breu na ki jingman sa ko ka khia da ka kaya ke jeng su telak nyata kembangan suban biang ru ngidi ban batai ki turis ba judi ban berjabo jaklia pathar di ban bu ti ki driver ru ku tour guide ni set betha be bun bu we ga garbage bag apa ka kali khnang ba baro ki jabo jaklia kin untap si jaka bat ngin bu ka jaka ka badai ku handas ben la bande hanu la bande hotel na la bande po surok tamba ka jaka ka bala bu ban pathar saki wa ha ti kita he ki duty sang tour guide Tiki kum ki jat tiar ayu lening laban ong ki equipment ayu bishra pa haba phi alam kini ki tour ya kini ki tourist. Okay. So kasong kum lada phi alam si site ki ba long bitang site seeing ibo long tang history tapi don kam than ban ra ki tang bangai la di simet ngaset sutanat ban ndai sutanat ngaset penlien ni ban don itai multi tool kum idan iswes knife bang era iba sedon kam teng dan bakwa ot so na ko snap so ki turis kum tu ngasu ai na sim da kan tari plate ni tari don teng le si kwa ban sei sim card idan di pin tu ila don lupa tu multi tool mo kitu badan kam ha ti lat nang tu ngase ra ka headlam tu kolong ko badan kam ha nomor ba teng dala amit ki turis teng kim batang ifur rumyo i teng panon kam nak headlam teng ai ki bet panon kam ru mar teng ndir ba ki prepare pi ki tip ra ba ki wan sini kimut be bakalong city kimut be bakalong ha mut turis kidon ki blapin kre kidon ki bapin kre ha ki jat breng la kan do makan jing ya letik kan te kum tahe Hindiat ngi nyepet iki comments bengi yo na ki bakrishan yepi the Dolores Duya yung good job I thumbs up yepi but Rohit Duya yung you doing great but Samuel Lujinya Duyari yung great I thumbs up yepi kubli shibu ni kajing kasha manang kasha jushu ye iba jel tu di mido jonga di mido jonga buat para tika ka shopafin lit chikini ki jaka ka pi omaneru pri hable mo kita ki research ki jing pnya hang ni hang tai te kumnu pi ju pi pet pnya na ki di research findings fi wa na ki long pi pendon kam di platform ayu di ki kinja jumpuli na hat ka basuk ba namaran ba pin ong tour guide de kabasuk ba banyo information na kata ka jing tip company kedik internet himenta tang balaj nang ta nga set yestunat ban ya keren bat ki perlop jonga ki bade na ki background ba per kila pandai ki professor na ki background history kila pandai ki perlop jonga ki ban apa archaeological research archaeological background kita kini ki siapa ka history ban kam tip company aru pin haban pulih sepangka history ni ki kot ni ki entah ki journal ki bagi la tho ki nong tho don kam than ba phin puli benya tang ba ka basic history jang kitu ki jaka ba pialam ki te piha bantep nomor kum no phin batai klem tep teka bun teng rong ngasih don kum iperlom jangai don iwe ibat ba don background na po archaeology ma ti itur tip company ya kan ni kam tengah saya clean i ngasih ong hey ikerteng napi ngasih phone i ngasih ong napi kumta dan te perlop jangi balik research kini ki kam ki balik research kini ki kaingan ong hakipor ki pareng sahab bilat teh hakitu ki poram research kini ki history pang kitu ki por te teng sedon ke bangalet satu ngalap
bertemai ki jaka ni ki ba ki history bakam don jing ade kum tu dengan set phone ni hey sashi kum ta penyerap kan ni kan ni kum ta la batayang so ina piru kum ju teng teng set dong ngala I jaka temai pila apa sini kum ta kadon ki ma benar kum ta kidon kum ta te kum ju teng teng kum ni gitu ki kum naka lada pi follow ko ka page apa in Instagram ko di ka Northeast Archives te hang turu ki pun pagi stories ni ki bon phaki eki bangila ban yo jeng mentoy ban pulia ban tip kham bania ma te kita ki eki bangale te laj nang taru ki jeng itu khana pateng jong mi pe men sha ki bangakan mau te teng teng rukum ki kot jeng itu khana ki bala don ma kum ki kot jeng itu khana khasi te teng teng kinir ki eki ban pen bernya ki turis da pi itu khana set kan mau ki set stanat ki khana ban tip te kum ta terta Habai de Pia lem no pat pia pendan kam pet daka ne kalang Hindi ru na kum no pia le kasyong mo pet kum ki turis na siya bar na siya po na siya ki foreign tourist ki parang ang ikitu ngin haban keren na parang he nagakatin English tiki don ting ting ki parang ro ki bomnang raban keren parang tingi hap hiban pensutu ki dakum ni kum tay da ka basu ak ro ting ting mo action tikum ki turis jengin na pokari jengin na bar jela jong Meghalaya pan ni set keren beda ka pareng he tengai lade ban ong ban keren hendi ngam danang tang bamulu mala ngan sotu nomor kidan ki turis na po south ru kidan ki bam nang keren hendi te ka pareng he ke ka communicating language kan ngam bakam sok bania keren ha te naka liang jo phiru long phin batai hindiat ka we ka project ka ba phila do mentamo ka project itu tu ka umpung ne ka umpung samlem hindiat ka project ka di phang ka ka jing don benta jong phi ha ka to ka project umpung ha umpung ka di ka snong ma ka di ka snong hajan ranikor stisha Southwest Khasi Hills ka di ka snong ka ba ya ling ba ka wa umngi te hani ka snong ki le ekne ka jing penek pensai uni hil maina ti dan perlok tengah ba Robert sathi ba don jaka sathi ti la persang ban bu campsite sathi tang ba ka jing wan ling shop no ka uslap bagi ni kisnam baladap ti kala ka jing silai kala pen pralot iki jing sina jong i ti ngaya kendu iru apa ka we ka hakatu ka chief minister's challenge i arajar ka kendai tingya don hakaju ka kohot tingai kendu i hang tu te ngimpat ya itu itha bahar tang suki gejingnya keren gejingnya kendu untuk ngi sedang klik nomor babor tang bro arngot ngidiki tourism entrepreneur sang ka program te hantu dangila keren te I ngila batai teng anga why not menginya trailang ya kan ni te nomor idon bah ka background ban penek pensai kemar yang nanduk ki kam penek pensai ki jadok ha penek pensai ki sim ki do ki merat iki jing tu jing tap idon ni ka background keniat bat ka jing stanat hero di kani ke project ha umpung mengilek ke campsite bangi filter baru iki jad brebawan marumdir baka ngim kwa bukan long yo te wat ka snong ru ke pediang kata ka inisiatif jungi bagi ong bangim kwa bukan long yo bukan long campsite bukan long kum kayo kan long banwan sa ki spa on ki breu kan ki hancar on ki breu kan sekala jaka kan sekala jabok lot ke jaka kesejat rumah kemariang ru ha di ngibu ikan ke campsite ruba ki breu ki bawan sethi kin yo kataka kumbangi package menta kidan ki package pengibu kum the true Meghalaya experience kumut ki breu ki bawan sini kin yo sisai kataka experience antaka jing kataka experience ke ba dan hapok Meghalaya ki ibala bale Meghalaya si benta kum kaniru si benta jong kini ki package ngir ngibu ikan ka campsite sethi baki breu ki wan sethi kisa menmet kila ban ngi persang ban promote ya ke Southwest Khasi Hills Circuit di ngipen kidan ka circuit bagi haban lek rum krem ki bakwa ban rum krem hapo krem mau tenghang kidan ki circuit ki bangi alam ki jaka ki ba bon bagi sinong hapo mau korwat region hang tu desa Than Ranikor bat kum ta terter ngipen kod hapo umpung na umpung pakila mal phasa Shillong ni le Guwahati direct ru compare kasong ha kajing kwa jong ki de katahi ketika campsite pengibu apa umpung ka iku aban curate bahai kataka iku rural campsite mo iku setting bengile delaj nang ta kadang saka project bengi ile ha kasnong sentung ru de sentung pat ngi persang ban promote ikani ka activity ke bagi ong ka canyoning di kadang long temai pa kani ka activity kadang kasnong apa mau benar ka bakam la kam long pa
tang ba katerin si the ke jinglong jing man jong kamariang hapo maulem penapat ka per ke jinglong jong kesentung sentung kedan kani ke song hang kanian ke bengi ong bang ngila haus ngam ar hajar ar huwei rengkat jong ka hagajingnya late lang bat ki perlok jong ana po kani ke Bangalore Adventure School kemudian po Bangalore ki ba jing training ikini adventure activities ke Bangalore Academy Bangalore Adventure School ha ti hagajing late jong ngila ya pelan na du usnam ar hajar kat kendai ar hajar ar pau tong ba klem longkam tu lawan nak lockdown ni ti sipor ba ka play ka tourism to ka porte wan sini tu perlok jong wan ba ki group jong kajik tu kolong bon training sini ki youth apa Meghalaya tambah ngi klem yo are ki breu ban train to por marba kum tala play bang ke tourism ki breu la bon balik train tu kam tourism bang ki guide ki nong ngelam ka kum to tingi klem yo breu tingi ong tong ngi let na sya sentung ngi persang tingi la kenjok ketien sya kedor bar ti ong wan te ngi sa simit hang tu ti ka sengi beningkong ngi let ban pej ko kolong kumno ka terien kolong kumno ka jaka kolong kumno te ka sengi baar tingi pen kre na ban ngam hapo te kanik activity canyoning kolong ba pila adeng life jacket pila adeng ki helmet pidon ki tiar ki ropes ki telai ba pendon kam lada don kam kinu camp wi omu ke jingele akai ba kamariang kamariang ha te kumta tingile tu kasngi tingile kita ke first descent ken ke first descent kemot ba hakatu ke slot canyon kalau mikum kanala ba te kade ngidi ki beri ke bening kong do ban ngam na bat ban ya ben ngi klam ya na rangko ngi klam kiu no siteng ngi ya ben na ngi penkut apo kaksat tedang ila apo haksat ngi mi resawe ngi rappel itu kaksat kemut ngi hiar do telai pan tigi don kam ban tip iki teknik spo per kuno ban rappel kuno ban angka kuno ban te iki not kuno ban use iki devices spo per kumta tikani ke project ke bangile ati kalong bangi kwa iki samlanang ti bakin sim nikani ke kam hadin bakin ngila adapterin iki bakin sim ikani ke kam bakin embed yang tu ka kam kel bakin long ki guides kan tu ki canyoning guides kamar kalong technical bahkan yan mar pihak tip nadu telai ba pipenon kam nadu ka safety rating nadu ki ka life jacket ba pideng kumno ban yarap ki breu da wan saw kumno ban umta terter tingi dan sna buli bo ka kolong kumno ka klad ne ka long kum ha te harangkat jong kataru kani ka slot canyon kadi ka way ni ki slot canyon ka ba PR ba ka ba tanat ba mar kalong kum haktin geological terms bagi ang kadi kata ka canyon ka badan ni te sedimentary formations kamut baka out ko kan kita ki ma ki jing ka jing out ru ki ka out ki dur ba PR ki ba tanat sudah ki jing out jong ka ti ki brio ki balik sini kamut kila ban long ladang ila dap kan ka project pengile ladang ila la menteri ni ki local guide siti kila la ban sim kan ngin pancing rap na kasarkar bahkan ai kitiar sikini ki guide sikini ki nongsong snong na ka society kat ka badai hadien kanang makilaban im jakpo na katuban kamay ban yalam kay ki tourist ka duty jung ipat kum ka organization pat kalong bangin pa tourist bisa tiken in bu itu adventure package apa ka package jung ikan te kata ke de jing persang jung iban le kum jo kum bangin le so ki ru kala im lang kala yo kala kamay jakpo na tulong le im lang para per ke dan kam lang ha te habaya day bat ka ki jing dan benta jo fi ha kini ki events ki participation jo fi ngakwa kali ba khamne ka to ka ba fi dan benta ka top 50 winner jong ka chief ministers championship challenge te long fin pe sai halo ka to ka jing dan benta jo fi ha ka to ka ai jing to yu ka to ha te kum si benta ka to ka dika first time bakalong ka championship challenge ka ba perlong da ka prime hub kedeka ka kenhun ka ba ya dan jing ya day dan bentalang bat ka sarkar ba penyak sarkar hi ka ba yarap ikinong sengkam la jong kumang ong epi mene ngaseng makanai ka duya trail business ngam tip ngan phais ngan penyak kam kungun nang ngan yo market resource nang ngan sna business plan nang ngan le kita ki ba ngam tip di to kumyala di simet bakila don ki porlok bayarap ki bala don lupa kani ka feel tengal ayo jing arap sibun tang hapor banga let ban sim bentah to ka challenge ngihap ban pitch ka idea jungi saka sikidon ki juri kidon ki nong bisyar to tede kila pitch sikini di dan competition online ya ka idea jong pi hap ban to ka detail report ya kum to te pila pa online te bisa select nomor bun nang apply ki penduna nak saka sispa dan nak sispa pihak ban let keren hidup breu pihak ban syong ki mock sessions ki bagi hikai dan ki sessions ki bagi batai shushu kumno bopin pitch for the next round
ti ngapoi top 100 after top 100 ti ngalit pitch kan ni and then after bangalat pitch kan ni kadang ke final ti ngangal arung noh ke top 50 ti dang arung top 50 ti ngile challenge saban rung top 25 marka idea jong kanika program kalong ban support iki entrepreneurs ti ka top 50 kamut piyo sanpo hajar way entrepreneur ti ka top 25 pat piyo silak ti kadi ki initiative ko bakala sarkar kala le bah kani ngan yaro si saya kani namar ba kum mga simet yala dir ngala yo jiman to si bon kani ti ha ka to kapor umdei tang bayo ti sanpo hajar piyo ki mentorship program piyo iki jing tips pang scheme ya ka jing tip kum no pensiona detail business plan ya ka jing kum ki bre ki badan ha food processing unit kilala pan kam de shu iki long kita pen ilin ti shu epi ski kilat kilen ti mo pinang laban pen sani shu ya kakam te kum ki bre ki bala dan ki tiar ki bakila sna lan kum ki food processing unit kum ong kilala shu ban yo kata ke market access ken ki bre kum man kim tip ro bak dan kum gitu pol jela jungi tambah lengba ka jing connect jong ke prime mat ka IIMCIP Kolkata lengba ki mentorship jong ba fair ki professionals beladan ham tu ki sutho begini ki bre ki dan kam ya kata ke market lan ta ka yo ki menta pindai buat yo sok turun yo sok nyam trak export sabar bakum ta ter gini gidi ki inisiatif kan ki ba ke sarkar kala le bat ke prime hub ro kala ajing rap sibon ti kum ta ter ti menta kala don ka kumban suong no kila don segi cohort 2 cohort 3 cohort 4 ti kinang don susu ki cohort ban kinang bon susu ki jing mentoy kinang bon susu kinang sengkam bak ka ki bala ban rung ha kanika prime hub kan tai habai dei pa ketuka junior husnam jofi ketuka award nakabanta ka travel enterprises naka jela meghalaya long pen samlam ya ka jingsham jofi ka jingmentoy ba piot na tuka award ka jingmentoy te kalong ba kala recognize ka kanika outlook traveler ka jing trailang kamlang bat ka Meghalaya tourism ka jela jungi te kalong sirkom ka yarap namar ba kala kam ai leverage singilan kam ai kata kajing penpa haka umdei tang hajela long haka rigen namar ka outlook traveler ka group ke bala bala yar bah kala ya baro ki lajan baro ki state bakadon ba kile ki program tourism joki kadika kenja magazine ti kadi sibenta bakile ek tu kalong ba kata ka Indian Responsible Tourism State Awards kemud ki bishar hakaliang jongki homestay ki bishar hakaliang jongki nong tresimet hikam tourism ki bishar ki travel enterprise kum ki tour operator ki travel agency bat ngalak kelet sakawairu ma ti cultural ambassadors ka BAM kumta ti ki bishar kini kiliang ba ki pelur ha boro kiliang hot bai ha pa ka tourism hot ti ki bri ki haban apply ya kini amde baki supik kum to ma haban apply tidak pila apply te ka song ken ka ha ka jingle jong pi kin phone ya pi kin kili jing kili ten nak itu ki application ba pila le aro kin bishar haban sen ki dor ki video jong ki kam ba pila tre te kam ta ter te ngai la dia men ha kani ngayo artli ki awards kawai kalong one to watch jong ka grassroots heroes kawai pat kalong gold award jong ka sustainable travel enterprise ti gitu de artli ki ba jong kani ka outlook traveler banganang shuyo men ha kani telat na kataro kadang don kawai ka award banganang shuyo under Trailblazers award baka ai ka kanhon Adventure Tour Operators Association of India ti ngasongu sirkom ngasongu sikadeh nomor ba haboro kari India ngidan tang sangut ki bayo kani ka award tena po north east ngadi tang we tang mga manakani ka usnam baladam nagkerman ba pinang yo susu kita kijig job ka jing ya ti jopi lemba ka jing trish ton jopi ti hindiat kum uta u nong pen ilin ti nong hikai ruha kani ka kam jong ka jingok kai perthai kum no pa phi te ala ka mile dilani ki pressure mo kin don bi ki pressure ba phi kundu mane phi on ha ki clients ne ha kata ka planning jopi kudo pa phi te ala ka me kita ki pressure jopi par kawai te ngan suang phi kedika pina patres hitam he kata te kan don be ka pressure kan don be ka jingkwa ka ba phinum la ban pen biang mo teng kidon ki clients baki kwa le kum ta kum kidon ki baset plan hi ka itinerary ro tedangila kontak dengila page ka tu teng wan nadu Nagaro Hills ulet sesora ulet biasa Nagaro Hills ka bakam la ban long ti ni persan pen sutho iki tang ba bengide ki lokal ki sutho be jinget be mo telat na katapat kalong ba hakpor bakal ayat ka tour ken
nak ayat ketur kemud ngiyo ki kol ki paper oh kani kambiang oh kani kamlong ngikwa kamta tingi haban penbiang lot nadang sedang nomor ba bengidon hak service industry kemud kumengi sedang kaketien business in business terms ki ong dan in service industry terms ki ong ba your client is your god, your customer is your god. Mar pihaban ai telot pihaban lot ki kaman ban penyat ya ketu kam nomor ba udah lalong customer ba ai kam ya pi dan ai pisai pi ai tulap ya pi te lingba ini rungi haban syabet nomor service industry kindan ki bakaran kindan ki ba kentok kum kum tarum la beli rungi haban syabet nomor ba adian tadi lalong kum hotel the village pinrung hotel hello ma'am hello sir we always have to smile dan haban po samar kibet kata dik etiquette number 1 etiquette tila dadon ki rungi haban kloy be ban pan maaf lan ya ban apologize mo ti ngidi ban ong please ne kum ta tin pareng kini gidi ki ba teng kumban suong teng ya dom hayeng ne subu ya don ki guides ki ba dom bat samla personal mo ha personal you ngimla ban peni ketu ki clients ngi tingi haban sya lo ki pressure ngi haban po samar kibet te kata ki de we ke ba you know ki challenges telat na kita ru ki dan ki challenges ko market access mar teng ka duna ka yo te pina bat perkhat kuno pensil tulap ki we kuno ba pen mi ki jinglul jingsap kum ta ter kita ru ki challenge te ya ka ba menta kayo kolong kumno hal yang jok ni tourism ya ka ba menta kadang duna kayo kadang sedang kan sa pick up how benai machi tang mengidon ki inquiries kum ta tang conversion kam paddan hado kata tikidon ki we are ki ba confirm how benai fab te kadang kam duna kayo menta te let's see hakim ki benai me april ter untuk kan dan hi kayo tekan kod yang how benai shop kod ujun julai tu tekan sa pick up yang nado september ki por puja tambah kum shir kom pada keren pang kayo niru kum hak por covid pan mars pli ya ke tourism ni klaim ya sang tan brosis nam namar baki breu ki la kwa ban sang namar la susong yeng la ars nam te katar ko de ke we tambah long kum garul hiru jangka market na jangka ta kan jing yo jengkot ke silong pada kios ke hiar teng silong ko ta te ko ta hakajing pit tujo pi hakalian jon ke tourism kidang don kijing tuna hakalian jon ke tourism sector no kumno na kajing ngojo pi simet long pi sha kijing tuna hakalian jon tourism ngidang duna si bon sya umdai bangai nu jor ba kiwi kiri umdai bangai nu jor bat kiwi jaka tang bang ngidang duna si bon sya ngidang duna kita ki hotels ngidang duna kita ki professional tour guides ngidang duna kita ki professional transporters ki bala long professional ka kam ki bala pentebet susu kam bala ali training ki ba yung nado ka kam banyak kali nado ka kam long tour guide nado ka kam ban bu ki jakasa ki accommodation unit kelak menego hotel na ko homestay na kat kapade kelak menego campsite ru tingil ngiduna ka kam hospitality ru ngiduna ti gumun suang ka skills ngimpat don nomor ba beli ngimdan kum taro kolong ba ka tourism sini sa Meghalaya ni ko suwan ba season 1 ba di kibreu la da kawan untuk hakajing duna kam kinlet bisa kepisah of course kata te di kim perkhat pat bakumno pat ke service kin agen kalau long no kum subu la da ngabun pisah ba manga ngamdon background tourism ngabun pisah ba ngai baka ya hak kam tourism le se kanu kan seka po Meghalaya tungi na ong seng na da hotel taman penyai ke tu hotel pengamtim tegi staff ki ban haya ro ngasu subu ngasu haya la ka haya ki breu bananu nano tang ban penyai ke tu kim pat dan training on hospitality on food and beverage bakom ta ter kim dan te kum nungin ai kata ka quality service ki guest imla ka skill ka so kalong budan kam si siya akan ka sector ke ngin haban pentebet kan kini te ka wei ka dikata ti lak nang taru ngidang duna hakikam kum ki public amenities kemud ki jakalet sabar ki jakalet jungok kai ki bun ki jaka jungok kai ki bombyang kini ki dan kam kim khoj dan kim khoj kim suba mlaban maintain ti ki don ki jaka ro ki ba jenjar kum ki ATM hablet nadu nanus du sono ti ki wi ki amenities ki long kum kesurok ro sukhen ro ki don ki jaka ki ba itanan pa banet kai ki bru ki kwa pa banet satu tang bentang nakadaw dang kesurok kibri kum la ban poy satu bat ka tourism ka su feel na lese ka sarkar ro kala develop ka plan kala sna kata ka hub hang tu tang bas niu na ka surak bakam la ban le ka su feel na kum ta kan tikitu ka su long ying rim bet kum tu ka su sakut na kum tu don ba pet don ba maintain tikati kata he
na kalian ka juduna flap pensain ti ki pat ka jing bahal ni ka jing mentoy ka baka ni ka tourism ka wara ya ka im lang sa lang borok ko pat. Ada fikiran sepang kata ka tourism hi kade kata ka lat kelenti kemuki ong ka ketien pareng kata ka multiplier effect. Ka ba aikam ai jam lo je barok hat ya bobon ni barok hat ya bobon. Ma kalau ko baka multiply ma na ketien kasih kemuki ong multiply. Bukan sien. Ha te sisien kata arsen kata long kata te kalau kum ta tingin suken na kum haka keti jungi ngidon kani keti jungi ngidon santli ki simpri akti te lese kani keti hi kade baik kam tourism subu kade ka subu de tour operator mo ula paket sa ka tour jungu te hani po paket la download kan te kani keti kemi kala pandai driver keti kedau kala pandai tour guide kani kiwi simpri ala bandai ke accommodation unit na ka guest house na ka hotel but kiwi gini arlai teli lesi ngidon sipo simpri aru kila bandai ibri berde kwai la bandai ibri berde farmasi tu turis lo don kam man ya tu don nam ki turis buka ban di secret kila thet na itu secret ni dukan teteng teng ki ikum hama kodok pin dan ikong ibade itu wah ni ngaklet ngamir People madi secret data ki Hoi, itu pasal ni kelak. Kuno ngamir, kader kan mau tu. Urip hadam, sorry, urip hadam. Kuno kan mau. Urip hadam. Tekum kituris kila igum tu, udah ubah mi nasional ni, ubah fresh kum tu kikuat pan kum tu. Kila ale besok jauh bi muluk semakin kum tu bang susu. Ti kum ta. Ti wat itu kong badi yang tu rilayo. Ti wat tiba bakrong parking rilayo. Ki entry fee sigi jaka le jungok kairo gila yo kum taken kalong multiply lot ka pen yar lot sini setai te let's say ibadan wine store ibadan jaka bam let's say kum ta ter kan te kita ki baka tourism ka aikam ajam le shibu jaka ji pesha jo fi te hindi asa kata ni jikli rang sa te kini ki we ki bas ngap lang ya ka program fa kin dona prejo ki bas tuna ene ka tourism khata man tali ki bon ki professional ko sa ka tourism mo nakalian jo pinga ko yasngau ki pat ki qualities ane ki rukam long ki ba pidi balong ko uta tour guide banyalam lenti gitu res ki qualities yo ki qualities te ki pair ki babon ma tang babansu ong ki badon kam kalong ba pihap ko mo pi menelong ba ngihap ban tip lut ke ki badon hajala jungi kenang bingin nang ban batai ki yes ki tourist te ka baar ngi di ban long punctual kemut ngi di ban biangpor imdai ban slam te kabalang di banlong kibru bayasha nomor ki turis kin tliai pi de ki sispa se hajar teli ki jingkeli pen hab be ban sngap pen hab be ban cuba pi hab be ban pendap ke duty jing pi ke motor guide te kabalai kalong ba ngi hab ban la kibru ke banlong ban la ban adap lan ngi la ban improvise lan ngi la ban subu la da kamlong ra ka plan ke baningkong ngi hab ban tip kumno ban ye le no de ki weki de kiwi ki liang lan yalam nak kiwi jaka lan ban penbernian ki da kumai kenang bakatu kesengi jungi kanum sabai ni haban tip gitar ni haban dan di lak nang tati ki ani gidang bun ki traits and qualities yang tour guide tang balong ki badon kam ki di kita di ngidi ban nang ban kawi dan kam ban nang ban keren hindi lan ya pareng dan kam ha ketien keteli ha di pidi ban nang pa ban itu kana pidi ban tip ki kana puriskan marteng teng dalam mau pi history rumah hab tip ha ting-ting de flash ngakali utu-utu res flash ngap la sungkar de ting-ting kin sa review bas ni wi te ka flop ka kerteng tourism le si ula banong tu tour guide kum ta ka meghala tourism kam don ki tour guide professional te ki haban build up kan ki haban nang ban penbernya ki tourist te light na kata ting di ban tip bahasa ki emergency contact for don kam haban tip nomor bat ting-ting la ban don ka law and order situation jika jaka pair ting la bandon ka landslide nagi natural calamities ting la bandon i accident beret apa dengi kali ting ha ban tip you know ban contact you know ban call ni ha bandon ki contact jagi rong ba snong ki bangilet ni ha ban itu ki nong besar snong sen share snong bakum police station gitu baru tetap ki hospital ki police station ni ha ban tip ki contact ha bandon ti kumta kan nomor ba as a tour guide responsibility japi ke de ki tourist de kalong kumta ha ki pat ki sponsorship program na ki sponsor ke bapiyo na ka sarkar ha bay day ba kanika tourism to be ka ba ka sponsorship bangayo na sarkar ka day jong kanika
ka challenge ka don koi ka challenge bangalek man ka ni ka penyat ka prime hop hi ti kan ni pat ka di ban sengkam ban escalate ka business chung phi ban yo jing arab yo jing krishan ban penhe ban penyar ti ngai le di shimet kan itu phi ka long ba hakipor badang kam menchua bangan yo kini ki training halor kini ki kam adventure ngahap ban lech keleng ki jelam ngahap ban lisa deki tayo deki benai ro teng nomor ban yo jing hikai ban tip company ti ngarealize ro kawai ba boro kini ki training program kini ki training center ki training program hiro ki dan bet hakataka field jong mountaineering ti hakapor bangalet training LJ ka basic mountaineering course bangalet harusnya mayu ngala kelet ma tang bangalet ya ka course sisien ngarealize begitu ki skill ki bangal learn nang to baro ngamla arban apply pos jelala jong nomor ba ngimdan te ki lum tha kadi tang katah ngimdan lum tha ni te ka sulong le no ai sur kom yang nomor bangam de berubah kwa ban le guide jela jong ki bai ban tha lum tha kum syar na chal na sikim man suang te ngakwa ban wan ra yakini ki ya ka training ka ba day yaki kabadan ni kita ki jing mentoy nam taki guides ni kinom song hang ni te habangi pet kumta ngidon bon bagi kram ngidon bon bagi taki kanyan sana kita ki wa doi baret tu ki kshat te kidon ki activities ki ba ki breu sha kaleng ka parthai ki long khlebet ban le kini ki activities tingila iru ki turas ki wan chane ki long khlebet ban le kini ki activities ki kwa ben la dengila advertise kum ngi yo phone call be ban kwa ban le ri kata ka waterfall rappling ke bahasa plain areas kem don kshat te sini ki yo ban i kshat ki yo ban her bat utelai lengba utelai na kshat ru kadon ka thrill lagi mo ti ngi kwa ban le kini ki activities ki ba compare nomor ba ka terrain le na kata ka jinglong ka geographical terrain jungi sini ka long kumta kamdai ka lom tha te hasir kom ru ngidan ki krem ki ba pair te ladangila ban train ni ki guides hakini ki hakaliang jong ka caving ban rong krem hakaliang ka canyoning kita ban yele kita ki activities ban ya na ban penon kam de kita lai ba kum ter ngi kila ban kamai jakpo an kan kham long khambon ka jing yo ban ye ka basu let side seeing gum to te balik khambon ka jing yo namar ka wei ka long baki rem ki tiar ki ka training ru ka long hablong technical tela dengila ban train ni ki local boys and girls na ki khna senrang kan the jungi hang ni kan ajing mentoy sibon ban ne ka bangile chawai tong bangila dep training ru kimla ban apply gitu ki skills ani ti lingba ka jing arab jong kanika challenge bangale ngayo jing arab san paulak na ka sorkar ti ban seng ni kanika training academy tingin supply no hi let's see how banai mat na kat badap mentaus nam hingi persang ban play ti kandai kandai ha po seorang kam ti kandai ke training center la ka training academy ke baning kong do ha po ka north east india ban ai jing hikai ka ilyang ban room cram ki adventure activities ki water safety ki first aid CPR ba kum ta ter ti kum ta kani ka digajing arab kum ngayot telat na kata ki sidon ki kumban suang na bangin lit market ikini ki package jungi ka sorkar na ka Department of Tourism ro ka sa yarap bangin lit attend ikini ki travel shows travel mart sa kaleng kari ti ki don ki programs ki ba kiwi ki agency ni kiwi ki sorkar ni kiwi ki riru ki khot kumen ha ka tu ngi yo let po Bangladesh mar ka invite ka Bangladesh government ngi ban let chiti nam ban attend ni kata ka program jo ki te recently ro nga ajet kum way ni kinong sengkam na borok kinot distant state ngi ajet iwe na ko ka state te nga represent ni ka Meghalaya harengkat bat ki officers na po department hi arngot tingi let chakari Thailand ban tip ka policy jing ki kumno ban attend ni ka Pattaya travel fair bat ki ban kendu ki stakeholder na sathero kumno bangin ya trek ni ki kam jungok kai partai ban penyade kan ban pa breu na ni sathela ne ban breu na the ni bokum ta ter kita hi di ki jing arab ka sarkar kala ai hadu mentah menya to kabli shibun samla jeral hendak in pek yang sai ki katu ka di ki comments Caroline Duya, great going, informative, enlightening. Keep it up. God bless you.
I Michael Macri SDB yang sengaja tenat sisa ya kakana Jopi Samla Samuel yang nget babun ki Samla Ru ki pertubu ya kene kekam Balong Torres gai kam tam hang ne hajala jongi ki babun ba ki caka jongok kai perthai. Di email channel yang nang kiu shaprang happy. Thank you. Blishi buine kejing kesha Jopi ye iba Gerald bi nang pinsani nang petibet susu ya kakam kajam jong I hamala kasngi. Di shwa pengin penkut ya kene ke program ngakwa bapin ai ka kubor le ne ka message ka bakentu mensim kam tam ke bapet ya kene ke program. Ka ke bang ngakwa ban nang ni ka kalong ba ngimde ban up ban yo kam sarkar kibun ki kam ki ba up yangi ban tre bengin long ta kinong sengkam ban ai kam wiki weru ki ba don kam mo ti ngide ban kloy ngide ban long ki bro ki ba kum entrepreneur ti ngi ban don kata ka challenge ba ngi ban shemi ki res ngi ban umban se ti ngide ban tre sitom ti ngide ban kentu iwe ngide ban ya trelang nomor bah kene ke kam tourism hi ku mangal alap ka jingya lenti kalong bet bah mla menteri marwai dan kam lo jing arab jong brio na dok hotel na dok ki tour guide na dok ki brio bade jing din kum ta terter ma ti ngide ban tre sitam ngide ban kentu kum ka tourism industry ka state jung lili kadang kadang ke samla menta tela dangim le na dok menta la dangim la menta la kam la dangim la ban skill la dangim la ban tre lang nginum la ban yo kata ka tourism industri ke bolong kebayat baik renti ti lat nata nga kentu ya borok nginum penjakliai kamariang nginum berat pathar kinyut ngidi pen kuit pen suba ngani chui tu kanai pi ba ladang abam chips nang abam ni metro keti junga kalalong otomatik bangan tab itu apa pula petulun junga dap deki snap met sudah ti itai di nuksai ba ngan chu bu epi ti lat nata kalong ba ngidi ban kentu iwe ti ketahi ke bang ngadon manok aku beli shibun samla Gerald Samuel Duya ya ka jing kedu mensim Jopi kumjuru yang apela kedu mensim tangi ki bapet aku beli shibun ba pinang penbaha nang pensani kumjuru ngi nakaliang jokodon pesko media network ngi kitbok ki riang yapi ba pinang biang ki kam ki jam nang ni syakman aku beli shibun Bat kumjuru ya pi baro ki bape ya kene ke program akamen bapila yo shibun ki jingmen toy lemba kene ke jinga salok jongi mentakas ngi bat I samla Gerald ibade I tour guide inong ya lam lenti bat kumjuru inong pinhikai ha kene kakam jungo kai perthai ti lada don na preng Jopiru ki ba sngo tanat ya kene ke tourism kumbai la batai ha kene ke jinga salok pila banya kendu I ba Gerald iba shed don bha ki social media platform kumka Instagram account isit don istilat ha ban don bentah ka tu ti pila ban keli pila ban bu jing keli ne pila ban kendu I rumah khamat im dan jing ya kata bat kumjuru ya ka jing I mainstream jong I nganget scam ba kane ka jing I mainstream jong I kala kentu ya pi ba kumbai ong ba ngi hablong ki ba trishitom ba lemba ija jing trishitom jong I ngin sa yo be ya uta umaulana ubaya lam yang I sha ka jing sha tinggi session yang pat hakaway ke program bat hakaway katayo kublay shibun